ngày u pop u tân u ba jor ki bang skop nyen hình ray jin gie trong u blai bân jin gie ka ba dom jin thia ha jin gie pop kan man bum hình ray jin gie ru kan man kriat ha ba mi sto tu ka jin duk trong ka man si u blai u ba yet ha bur thai u ai jin gie ba bân khui ki jin long cứng ya ni la ban day ki ban la ban cho hình ray u blai u dom jin gie ka ba nam kut ka jin gie ka ba li bat cơ khu hap teng u pop ru ka jin gie cho u ka la ban bân khui pop kan man bum hình ray jin gie ru kan man kriat ha ba ni sto tu ka jin duk trong ka man si u blai u ba yet ha bur thai u ai jin gie ba bân khui ki jin long cứng ya ban khe ha ba jin gie trong u ka man hơn tôi ni mi lên ti ha ka jin gie ka ba khui ha ba ka jin kim trong ni ka ma jin gie ka ba khia pop kan man bum hình ray jin gie ru kan man khia ha ba mi sto tu ka jin duk trong ka man si u play u ba yet up with high u ai jin gie ba bân khui ki jin long cứng ya Cô bóp rú la ban khem ha ba jin gie cho u ka man mun toi ni khmi len ti ha ka jin gie ka ba khuit ha ba ka jin in jong ni ka ma jin gie ka ba kriat pop kan man bum hình ray jin gie ru kan man kriat ha ba mi sto tu ka jin duk trong ka man si u play u ba yet up with high u ai jin gie ba bân khui ki jin long cứng ya